ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau Ka Dr. F.V. Khashiyeng, kepada Director of Health Services. Haka pundu trik unai lor, ajar pausau, kelapen pau jeng skosi ke bakrau. Halo ka jeng khang tala ki pat ba, iya ka jaka Sumar Community Health Center, haka shnong jongsha. Ka belajar haka pau trik unai lor, ajar pausau, halo ka jeng keno, bagani ka jaka ajeng Sumar kamdan doktor. Haka jeng keran bekilap patai ke buar ke Dr. Khashiyeng, kelapen syah bagi doktor ke dan yakahok banjim syuti. Bat pentip ru arni ke Dr. Hashwa bagian jim syuti, kadat pentip syaki buah bedai pen. Bat ke office di MHO kelapen bed, bahkan pak doktor sejongsha CHC. Dia kalau ke bas ngosi bagi pat ba, lebih penban yau doktor. Kerpat iki pat ba, lingba ka media. Ya katu ka jingja jongsha. Pas ngobha wat ishim hala ki jong ki kiti jong phi ba phin khang e ka jaka Sumar jongi namar ngi bun ki services bangi ai wat la ki tu ki doktor la ki don la ka hok shisha ba kin shimi ka shuti namar iwei la shim lupa la kham shwa iwei ile on medical ground bangimla bangin khang e kata henrei wat la kum taru ki la pentip shaki board district ba ki board district ru ha ka pitep hi mentangi don hi kapto kani ki centers bun khambun hi centers bangi don khamduna ki doctors mo te ban penuan ra na ka wei kan kham simpor ngimla penuan ra kumtu di MNHO ru ila sim khia ban ekrene kane la penbet di tai doctor ibade banwan namar ba idena do kacakasa sa East Giant Hills di idon posting menta itri hapo pen ursla di binwan shani kacakaru kamut sibna si teng sim shuti itu doktor ti hapen biang gitar banwan kacakasa rundon di namar ba bro armut ki sim shuti ti tu doktor besim shuti badi hapo jongsha wan ban ai jakai i te na ki daw ki ba imla kiar don ki jingja haye klepen tip soda klepen tip sedi MNHO ba kini wan ha ka arpu waiter hare ka kalong ka basnusi pada ya ka jingthang ya ka essential service jongi ka jongsha ka bal agi jing shakri ka bha mental bun snem namar ba lada watla don makana kita armut ki allopathic doctors iwei ayush doctor idon nang ta pada ngidon sa teleconsultation ada imla itai ayush doctor ru ngila ban ya consult ka teleconsultation ki don ki bawan ai immunization ru la de ka the ayush doctor ila ban tho ngila ban ai ki immunization ba one antenatal check up ru kani kalong ka jingdu ka ba kraw ba yaki nong song snong ha tu ta ga jing khang tala namar ba lada kalong bunta lada ngishim hi hala ki jong ki ti bangin sukhang tala ya ka services jungi ka long ka aka ka bas ngosi ba ka long ka jingdu ba kraw ka yaki pat nong song snong tena karpat yaki pat ba baro ba kin yaisha ini namar ba haka tu ka singiru haka arpau terek warla tu doktor bangi labo ban deploy haka shuti jong ba shimi doktor nong beri sob san singi shim lo okila pentip banwan haka arpuwei ke DMNHO ru daka jingshim khia bang don doktor la pha watla la don itai ayush doktor kila pha du wei doktor na po mauyong manle haka arpau terek rei ka ong kalong ke eke ka basnosi ba anda poi hang ta ki usha be penban hakishnong ngamtip mano badon hang tu tambah ki kham sha ye u ba unrung hapo to what ki staff jungir ki badon hang tu ki be ki ong kheling no si de kata ka de ke ka ba ngim smo tenah kungaku ke DHS ngapen pau ke jing susi ke bajori kani bat kumjor ki dawai pitep ki vaccine jungi ngibu ni ha maintain the temperature ki don ki deep freezer ni hab check ke temperature but step but mid 8 early 6 early 12 early ni hab check ke biang ke temperature ba yo ki sniu tu ki dawai hande la ki khang tala really bon sni khang tala kamot ki tu ki dawai ni la hab break no berapa tetang asqwa ban pau ning ba komedi